Nakaliang jonga kumu Chief Executive Member ka Khasils Autonomous District Council haringkat bat ki Executive Member jong ka Executive Committee ni wanra ka jing ai khublei bat kerku kedro ya ka hima khairim ka ba penlong ya ka shad Nongkrem ha ka arterik unai wing ka blong shibenta kum ka shad niam ka ba ni tipha bat ngila sakhi la bunsnam keblong shibenta kum kasyat niam habedip kariti kedustur te nakaliang kejungi ni ai khublei ya ipaim Dr. Pyniaid Sing Syiem ringkat baki bakrau bat ki menteri baro jong kahima ba ai bakani ka shat nongkrem ka bamentau snam kan long ka bayai bet ya renti ringkat ki jingkurku kerdo wat ru ya ki khun ki hajar hapok kahima ba kermen scam ba ketika sengi kan long kebayat bet ya nanti khublei shibon